Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Tulis buni pi pai pa man pai ko ra ta news sudah ta hani hayin jang i professor lakot kama we na pren ki katong ban partai ni kun hani ka election sa long parliamentary seat yang sama ada sa te tulis buni pi professor we ni kan yu dasi kalong ka postulat banyak so ya ka skor ya sentur jong pi ba fi ba juga nyekun ha kanika lupo pi ko wen kia arang-arang ile flap itu kai buat pelong fi ba pimi pan nyekun kulish pun ba stuna nga pedang sobhai pi hakane ga yin jongi nga try ka de ga sin bani kong jong fi nga small comment ka de ba filapoi hoi nga ya kane ka jingkli try nga la mentang la yo la bun sin bun ki interview nga try gila yo bo nga ka jo ga jingkli hare ka don kam ha ban suthu gi ba nga kumu no hikai nga numpat ong kumu politician ma kumu no hikai nga layu i ki jing ban kaleng saudong jing ni ki nyotli district bat ko boro ga jala ande let's say shipor ngin e choi ga garo his namar hinang ya kren his pang we mp ba yeng ni ki nyotli district nga yu i ba kat chapang i phai ni yu i tang ka jing duna sudah ngam tip ke ga daw let's say kini ginong mi khmat ki bala don kim i kumashu mi khmat hanre kim yu i jingai kim pet jingai ya kumno banyalam ya kini ki nyotli ki district la ne ka jala me khali ai boro ko i kumba kishu ya thurmur kim don kata ka planning kim don kata ka vision kim don kata ka road map kumba omak ten phareng ba kumno nginya shakmat bangin ya roya par ane i kumba setulun hajo bon tiligi mat bangala bo let's say ka kathop lang khatlai tiligi mat bangala bo matre kamare nga sutho bagi nang duna ba hari kabob kongsane banga bo hak mat do kade ka jing duna jongki nong elam namar ki nong mi khmat ti man janman ka election MP ne MLA ne MDC bami babon hanre lawat lada ki job ru imat kim i jingai namar ki haba ki mi i jingai ngi suthu ba ka jalla jongi ka sadin mi kumne namar san for snem la nga bu e kata ka jingkli ki nomi khmat bakin ngamtip ka nungat e sia ya perkhat e kata ba san for snem la ya sakat nungin ab tekla suthu go pion ba fi kwa i kata i jangai amo pi murai orang yele na se video no player ne no le kai i jangai ni ko pai ba jingi i jangai je kai ba fi banang halala ne hoi kata ngatrai ka ka jikli ko biang namar bun sin ngiro ine ki paj jong ki paj ba mo la banong ine ki khot jong ka paj ba re let's say happening jongi don ba ki bru ki ba syampang ki ba suthu ki ba i ka jing ban ka jing ki i jingai hanrei u paj ba bun sin te imat ngamtip let's say usha penbi ngala banong daka let's say hakapor election ki bala dep i kuma pen sha penbi daka pisam ngamong bar haki chaka hanrei haki chaka ki badang duna ka jing yo let's say ki bon ki badang duk let's say hakata ka ngop hakata ka sanspa 1000 4,000 3,000 syong ha kertong kat badang ruspa kertong let's say ka pisah kadang ka jing the bisa kadang bon hanrei let's say hak kawai banga pet ya kan ba imat kadehi gato ba she ya kran la slem ba ki ong ningkong eng indon kam ka jing nang jing start let's say lada upaj ba ula shai upaj ba ula suthu ba pet kane ka sanspa la ne ka 10,000 la ne ka khatsan spa ba yo ne ki kertong ba pher kanum ne sistem let's say pin la ban ong let's say sitayo let's say artayo hanrei lada pijet padi yo bru bobiang kata kalong ba let's say pi la ban yo jing matoy boro sansnem lane let's say hadin habodros sansnem show nomor ngi kumgi paj ba ngi nga ka shobole ngi le sto kata nga kumu kertong ngam don e ban ai let na ka jing kermen banga warna da ka jing trei sitom jonga lane ka engan trei nang ne sakmat hanre ngi iba upaj ba hi bun sen hakapor election kisngo imat kit kodon be kata ka jing penmelen de se na ki nong mi khma jongi ba kin phai khmat be chigini ki candidate bakin yo kat ba yo hare nga bun sen ngam pe ngi de ban hikai ki pai ba kumno ban khwai do kha hare umdei bangin penthet na ga do kha na ma bi penthet do kha kat nus ngi phila ban penthet ki hare lada phila hikai ki ban khwai tamut kim don kamshu yono kila khwai hi ga do kha tamut ka don kam gi ki bakin sutho ba lada ngi pun sutho e pai ba phi don kam ban i jingai ba
what shapen bit ha kini ki jing ai lane jing ai sobha jong kini ki candidate bawan mi tang shipor sistin ki la job tamut ki la ja sansnem tamut ka bha jong phi kam de tang sanspa ka bha jong phi de shikin kata ko scheme ba ki warra ki MLA lane MDC lane MP นี่พายผมตัดอยากจะอยากเลิกนี่แต่สร้างยี่ประเทศมันตา haว่าแค่นี้ยังเชื่อกับพิษัทมันโดนได้งาชิชิมเนี่ยงาชิคลิกกับตะกันมุดประคันจะพีพีวันชักันในชันตลปงอย่างแหละมันยกคน election อิมาใจว่าพอดีอุณหิกายจงกันนิวอิมาพีชิมyang nusa yang i profesor digital nek kuno ne dan wen pengkirat ba belasan dor ya kata niu nek kuno kadai nak kalah em nga thrai ka don namar wi professor Gigi Swell south sin la job como independent te jinsha langi pe jagi ne ki nongmi khma jongi ngala banjer kerteng uwe de professor Gigi Swell professor uwe sabang ngala ban kan mau de ba Martin Naran majau lene ba bibing lengdo le se uba hok mengasyam kumbangala tip le singa to por ngadang kamret kindiat tambanga ui kumba berubah khoj sisya ya kata ka sensar kadar baru profesor barrister pakem bangila ui sisya te profesor Gigi Swell ngabu be hakmat namar ula beri bala start bala long south sin independent pi ngaba belai ba biang ma kali ta jingli namar ngayu ya po social media yang ngabun bakali oh yo peniang ka kongres ne yo peniang ka NPP ne harai ki pe ba ki debat soto balada ka kwa peniang ne gini ki parti tengala pan tiket ben naki kan harai ngashim khnang kene ka rai pengeniang kumu independent namar kajing smo jonga ne kajing mu perkha jonga kami habat kini ki parti lesi bat kawai ar parti kala banyajan ya katakan mong namar haga jinglong jong bre lesingi kamian no sakawai ka parti handai danga perkhat simet bade nga sngutu ba imat kami hap ka jekom perkhat jonga bat kini ki parti handai ha yo ba Gigi Swell nga sai yu I kum nga ha to ko por long ta nga singi nang yarit to ko por handai nga I kum ba we bre ba la ban sisya ban yeng ha ka kejat ka ba scam namar don kam ba ngide bentip bangi phabe we MP tala balada pingim yo beri ba scam lada ngim yo sisya beri ba la ban yeng kejat ngaya kata ngaban phan namar kum kurtong simet lane lada ngawan nak no parti kam tam ngala de ong kan lada de parti ka behel ase kum kongres mensuale rengi phai pa la khasan sine menta re ulongi kumu independent namar keren apa ke parlemen oh ulah la kan balong ba kampau hoi les kane hoi handai ngi don kambang ong bi ngi la de ka por bangin pha yo we bre ba umdi mensu tembom lene thap khti apa parlemen handai haka jing keren jong ki we ki de ban thap khti kata de ka jing ban jonga ngaong pe habangi ngim de ki bre ba be ngaong kata khasi le ngaong pi ubastan khamtam lada pila tre la pulele sabar pila yo ka exposure mo keleng saudong pila awan jong ne ka persai pila syempang pila yu igumno ngang ong lada ngi keren mangi lada ngi yolat lada keren mangi utei wana bar de thapkti ngakwa kata ka juk kanwan ba kinong page utei MP nambo Meghalaya lani utei MP napo ki khazi jancha hills ne riboy district ba Ukraine ni ka bade haba Ukraine mde tang na benta ka jela jong ka Meghalaya hande bro koi kari namar pi sian pila shong apo parliament phimla ban ong tang ka Meghalaya pihak perka abuk nang piang tai ba pin pet ya kene ka ri bor ko we tamut ka ri India hi ka de ka ri jongi ngimla ban kunu ka an ba warra ngi hap perkhat to ka bhan em ka Meghalaya hanri ngi hap perkhat ru ka bhan em ka ri India jongi namar lana kum ka si engan la ain duk sakin dia ngi iba kene ka an kam mdi tang ba khata tang yangi kum ka jela harai ka khata ru ya ka ri jongi namar kala bun ki mat ki bala bu ang tu I kumba ka warra jing maya ka ri jongi kum ka ri India jongi ni don kam ban sto ya kata ini apa sih dia ma bak ni ji ko ni I hak partai minta beri pinong buat hak kita lagi tungi ngatrai pi kubun em ni ya kan be ya tak hok kalau jong ngim de pun pasal ni batik di sia bah kita lagi ni kita buat kita kila lai betap buat buat upai ba upai bun bat uthap dap nanti tu upai lang piso kuno pi hat na mene em ka de ngathai ka tagar kom sempang jong phi ngathai ka de ka ba biang namar kam ka shong hi haki pi upai ba hawal thep won kumba biang le se pai ba pai bor bat ki we hare ka kongsa ne bangi don kam ba udiban perkhan syua bali thep won udiban perkhan namar pi nga bor nga ban kata ka kam politics ka de ka ba serious ba Ibriu kimdi ban kensting ya kam politics namar
Tapi bakla banjir. Haka jing shong shit ne, haka jing sngoye hap le, haka taka jing shapen beat ne, longkat bolong. Lanangi bakla banjir. San senem ngi hap aban bujili yota. Lani ya kata. Tamut ngi hap sutho ba, hapa pi la ai pi kalat ban tap vote, pi long u brio ba perkhat. Yano ngan ai ka vote namar ngingkong ngi hap yo brio ayu ngi ai vote. Nama kamta magali kan ni nama ngi mekren ya ka MDC lene MLA nama di MP bagi pa oi brio. National politics pa sha Delhi ban sawa ya ka surjongi ban dan bentalang ban kumno ban sandur ya kan ka rijongi. Te ladang yo brio ba sngap jarjar. Lani bam ajing mot lani bam shim bantah kata ka jing taini apa ka parliament ngathrai ka ileno e yangi kum ki pa rit bangin ya don hangto namar habangi don de mangam don ngaong ya kata ngam sngoi e namar to munshual ese pimdon sha ta banjit yang ong imdon de ngajit la gajit yotai re hakne ka kenti e ki paj bangan kerpat ba pidon ki options mo kembiong pi yo banjit niki ni kertong nama ki kertong jen berngam jer kata you know to awai ngajar namar la long khasan snem la long MP de le se dangi jer mlele nama ka kam ngim dayo i kiwe ki kertong nganum jer nama gi hi perlok jongi ki dok snam jongi hanre ngi hap perkhat ba yano pi ibit na gini namar pin pha mde da ka jing sngo pi pej ya ka mat pej ubre ula nam la ban ra ya ka sur jongi nang ni hapo parliament ban tainia hapo ka parliament namar hapo parliament don kam namar ngimtip kan ni ka sarkar le mata piu i ga wara ki ain lai project don ki an ki bawara i kumba kan kata bayangi kum ki ban rebarit dan ki pai rit dan ki riulom dan ki tribal kat bolong lan ki jing mane ya ka wai kan niam le se kat bolong hanre i kumba kin ki persyang ban wara ya kata ka an ka ban wara jing ma yangi lan ka identity jongi kan la ban kata mo ka jing itu jongi ki pai rit hanre ladangi pen sawa ya ka su jongi ngangai jaga tangam de ba nama yui hapo ki academic council jongi ha ngi syong lada kran tang uwei ru lada de ka mat ka biang ukran ki ha pediang tengah ngai skem bala da ngadon bentah apa parlimen lada ki brew ki je deng ki pajba ki je dengan ki pha apa parlimen lada don makna marui ru lada nga ai ka jingbuji perkhat ka babiang ka ba ya hab kum ka jala jongi kum ka ri jongi nga thrai ki ba bun pa hang to ki hap diang namar bun sen pin kren klumar mdon ba pediang hanre lada pi kren ya ka mat ka badai ka ba biang sisha ki ba brew ki suto namar bi hawal sila syong apa parlimen ngam ngangai ba ki bre ki la je di kini nong ikma jong ki kimde ki ba shu wan thala kum to ki de ki bre ki bala shempang te ki tu gin sutu ka kai fikran tambol lada ka don kan no ka ain ba fi wara ai ka jumbu khat jong fi gen ba pet kenik ain da fi wara ka kata yang i ki pai red leni ka kata yang i ki north east mo ki bahasa apa ki north east leni ki kata yang i ki tribal leni ki kata yang i ki pai ki babot ya kawai kan niam kamde kan niam ka ba bot se po India ba khambon le se ni la ban kan ne ka taru แต่นี่พายเรื่องสิเว้ยได้มันแปลว่าพี่เราเนี่ยครับมีคนได้งัดกันมาอีกเต็มมาหากปอนชัวบันดนกินนมีขมัดคำตั้งมาอากาลอกสบา dan manu ki belong handpick manu lai fi film lo handpick di noro film lo handpick di noro next one daladi ki ne kadin la ya kataro ai bang kata de ka babiang namar pinga thai pila bu hi ka kentin ka babiang ba handpick ngala terwa ya ladi mdon ba ngenga khele yeng mafi kawan hi kata ka jing pasyo napo musim jonga nga ong ya kata ngi bri pi nga bro si kata ngala trai program ko ni NSS nado arjar khatlai hado arjar khat khandai ngi la trai bonje ki kam la pensna football la pensna ki surok red ngi la pen bhagi telong ngi la pensna ki penkhana ngi la pen ai ka street la jen rupot li ki snong ai la sam ki uniform ter ngaken ma abhai tu ki por man mangi poi ki ni ki snong keleng saudon ka ri khasi jan tia ri bojangi embat sagaro hislo ki pajba haba ki yui haba ngi terwai ki ka solar street light ki ong balai ba pi mut ban yeng MDC ne ngaong em ki ong balai pi mut ban yeng MLA ne ngaong em ngaong kani de ka kam junga kumo program coordinator jong ka NSSL bangan don hakalan kade ka hok jong pi ban yo nama kati ka pisa ka sudon hanga hapo ka NSSL ni ho tingi don kam ban aya ka development happy ki snong ngamla ban ai simon tama sipo tili street light ngan ai bai
Tik harin habang ale kita gikam habang la pern warna karoi kapal le se tapi nujor le te karoi kapal bawarna manga haku haki keleng sodong imat kambun mani itu ki MDC ki bala adon hak to koporo. Hanre kumno ben deal bat ki. Namar kaktin ka theli ngalanang. Lada pila biang kaktin ka theli don saka khli indian ngatrai pim don kam eben khuslai don kam ben nang ben tainia. Lada pim nang benam kajing nang ben tainia ka syong hakajing nang jing sta jong pi kumno pila pen kre. Lada phim don jing ban khrea le singa shu khe thya ngalich po parliament ngam mata si don ka summer lane ka winter session te ke ru ngam te ke agenda ke discussion tamun ngan long bai blank shu thap khtiang te hare nga kumbangi silong hapo academic council hapo ngi lech ka meeting ipan khrea shwa kumjo la hapo parliament hapo ngai kumjo hapo district council lane ka assembly ru ba phida ban le ya ka homework jang phi hawa pila IP ka lat ban pen khrea ben lasai gan don ka session ngin bu gini gimat discussion kani ka bill ngin wanra pihak puli yang kata bil kan. Bapin suatu hanungan ai suggestion ka bayah. Hanungan ai jimut jonga baka ini section bamlong. Ini section pihak modify. Ini section pihak warna. Ngatarangi don kam. Namar kumu nahi kale mengila melen le se ban puli si puli le se kam don jing yang ban puli kita gi ain gi draft bakin warna kum ka bil bangin ya mer jingmut lang ban yo kata ka act ka babyang na bentaka jelajungi bat na bentaka rijongi berkoy. Terus suatu ya tak mai se tu pi tu satu pi ba lek lek dah kata kajing sempang kajing tit clear ba kajing su jemut ane buang je perang ba pi ai du daka common sense but ka wisdom maksud tu but pidan du kata buang kajing se kata ka ikhtiar dalada upai ba ulai pi sabat kata ka bol pilala ban penderkam dai hatu lala kadan ba nono bentar se ba komiti sobre mo humanitarian tapi lek perlu kemah kata kombat Em kalong ta let's say kata jingkeli ngam pat dasyai ba pimut ben keli let's say percaya sakin dia let's say ngapat sutuk ba ke pimut ben ketik chano let's say percaya sakin dia let's say pimut ben ketik chano let's say wang ta sutuk ye jing simpang pi filet dai dan dai shoot jelong bremo la dim cak jit la kata jing sobre na humanitarian tu yang ni penhun ne atu okay em kalong ni pe haga jinglong breu nga omo ubreu ubreu bala biang nama lade ingi biang etela de ublei kijing duna hangi por khengong ladangi de no hikai university ne ladam de hikai college ne hikai school ne ngathrai ngim long perfect por khengi don jing duna hoi ngi don kamban yeng ngangai balada ka ngi yeng hakata ka nongrim ba ngam yesha ya ka basneu hanrei ngadon hi ka jing snow yikitu kiba jinja lane let's say ngadon kamban penjam no khindiat don kampi ngamla balong kumudeng ba tenan kumto tapi pen khindiat telah ke dia hablong flexible kan kata ka jing long flexible kan long tang da kapot kan hado kat no persen pilong flexible pilong 10% khasan persen haga jing long pi namar pi haga sansar khadar ladangi long rigid palat kuma ting parang mo tamot pinsa ke dia bet nama pim don latang benok shanene satai pilong mai kumto tamot baklat yak bisa ke dia ngimlong kumlong narot ni hablong kumu jiri hindiat mo don kam ben katto lene katto lese mo tamot kata ka jing no shanene ne satai kan debin lada ka don jing wara jing bha yano re yano klam dapen jinjar yangi ki pat nong sok nong jong ka ni ka jela lene ka ni ka ri jogi pi namar pi kuno ko andru kam no perfect ni tip ya kata togi ain bang idon hapo ka kot constitution jogi de ka kamlo perfect ka sang hobre kumno usotho ya kata ka ain lada u pendon kambha lada pediang borkhoi ka biange lada pediang gile cepo high court cepo supreme court ban interpret u judge kumno ya ka ain andre ka ain de tang ka rekom pentrikam hari unong pentrikam de ubreu ude namngi borobor ngawang pi habangi sna ya kana ka ain lane ngi ya tainya ya kana ka ain ngi hapet yano kan mentoy kene ka ain lada ka warra jing mentoy yike belui loy lada ka warra jing mentoy yike beduk tang maka kata kin dia digi rospa ngatrai kam lele ya katangi dia ban pediang namar pi namagi ngabon sin ngawang kane kan ka jing don nami kman kam de yike beri kepala biang kumanga mo feel se kan hoi kanga aso bi po jatai kan no sen ngi don ngale hado mentang apa don kam e bangale kendu yo MLA ne MDC ne MP hakajing em jonga
tengah ngit scam ba dang bun kong kita ki ba don hanre ki ba duk basuk kin khmi lenti no nong mi khmat kin khmi lenti ni ki nong yalam pihap nang gen pihap nang klem na pendu ya ka hok ka roi ka par kumno pin yarap higitu ba don kam sisa ka jingrap takadau ngala ong pinga la don da kane ka hakamat re kam jonga higitu ki khon jong itu ki banyak taksi ki khon jong itu ki ba de jing de madan ki khon jong itu ba tre bala ngala ong balada jai e ki bun singi i ka jingkan show kam dan lada duna ka jingkan show tamot ngim yo kim yo ban kuna ke jingkan show kam don tamot lada jai gini gini kama ba kamai hayeng kini ki khon ki ti ba pri la do school ha dari school kanre ngala bot da ka MP Education Fund kandon kata ka MP Education Fund bangan mangkerpang kumno ngan mang ya kata let's say nganumpat la ban batai benia ba hanre kawe ka benta ban warra pisah kata ka fund kande be nagini ki donors ile philanthropist mo ki ong ki ba philanthropic contribution gidan namar nganget hapo ka jela jongi ki bon ki ba breu ki ba reuspa ki ba paho ka pisah tangba kim don lat kelenti kumno ngin yarap namar pi pin ayu breu tu breu shu thapa pala la jong hanle la don da kanja fund ban yarap ngin ong pet namar pi ngi hapia wat ki lat kelenti de ngin kan show ni kiwi ni ki lenti ban warra nama kani ka pisang don kam sibon lada don kum kata tamut lada don gini gini ki yeng kilong yeng ki baduk ngaung ki baduk nde ki ba biang ki baduk ki ba syam ya kata ka apot ye ki khon jong ki kin sponsor ye ka tuition fee lan ne ka nadong sadong bakin let's say kin pendep ya ka school nama ngai kumun hikai ningkong ka jing thumu jata da ka mat re kam jonga khabar ningkong e ngabo ka education kumnong in pen klan ya ka ne ka pule puthi jongi pule puthi ban pen klan kam de e bangin phai tang gini ki bala biang e har ngi hapar khat yotu beduk lan ne ki school badon si thai nong kan kham tam ka school sarkar nama school sarkar kala biang bha ka infrastructure mo ki building gini kita kan no hikai ru wasi utulab bahe handai pin pe gi kham tolot de di school sarkar hapo gi thai nong kan na mangal aju hikai hapo government middle school tengah tip bha kum golok ladon kamban pen klan bai gitu mde tangata ngi hapet bai kini ki khun jongi ki balai mlit pule ni ki dok isnam jongi balai pule hang to ngi hap su thu ba kan sapoi kapor kan sampan ka jing dok na yeng ki hapep ya ka school wat ki lat kelenti kumno baki numpep pan dunai kata ka school drop up namal kumno ru primary middle education deben yo abai kade ka hok jongi haga right to education ni la bo ba ka kini ka kade ka kalalung muka fundamental right jongi pada benyo haga NEP ru ki labo ya kata tang bale segi pat pentulun bah po ka school level tamang isu thu ba ki de benyo ya kata ka basic education ki de bendan basic tamo baduna eru middle school ki de benyo pendap to college university ki la benum let nomor le se haka jing bon ka jing dawa tangba ki la su thu la shempang mo la ya takara hak ki school ba po ki pulia po primary school and middle school la da ki yo bat ka jing pule yo ka training babiang core computer ki jing shna ka sports ke swimming gene ka life project ki drawing ki jing shot ki jing roi ka shong ha Sibom ta anda fil along di ma ha kada tu kan tiba ai ba kham bahai fi la ka ba khulsuki ne ka ba kdia jubor mo ha ka ba da fil sa ajet da sadan ha mengasai de kada de benyat bi kam jai hi nomor ba ban basu kedia tengah tharai kam yahap yang ini nomor ba nyahap perkhat bi kumno nama fi kanu kumba ang te pareng Rome was not built in a day tamut phi hap sutho manta phila sim kawai ka si step next kandai kumno pinchu kanthi e klam da tip te se phingam spo wa do ju bim dem tingi don kam hi ban sutho ya kata nomor ba klam kata ka jing sutho nga thrai nginum po sino kanchu ngidangi la lalong untuk ki yang yong ba basu mi kasan kan saja kasan kata ba khlut kloi ka peja kloi ngidon kaman khlut sugi ngidon kamron peja sugi ngathrai ladangi ya da kata kalenti ngathrai ngin la ban le ka jing urlong ka ban pen urlong ini ki mat khatlai tli singi kami opor ban ya pej ba hadai ngathrai bingi la ya i gitu interview ki balada ngi habia sotho bal ngi don kam ka jing kershan jong upaj ba ngi don kamen bi haka sansar khada lada upaj ba hi
ummon ya phi lani upai ba hi sutho ya ke kamat ba phi ta no nga ban si ban ya kata what pe ja ka party pe yo bre pe yo kertong nama phi kani kamdi ke election ban thau executive council apo district council lani ban sna ka sarkar apo ga megalaya ba phi jit yono ro biang ba nomor don tu ya don lang ba hang tu ya tre lang bat nongkit kam party badai hang ne Mars and Cross Border Meghalaya pidon Marway lada pidai naka party ne no naka independent kumanga pin yeng Marway ngala yeng lupa Marway hang ne ngan kuslai shu ayo da poi hadal hingam kuslai en nama ngala yeng lupa Marway nang ne satai le kam nga bangan yeng Marway ngakwa bagi pai bagin suthu ba nga yar khang ne namar nga don ba pasyo nga ba ong haba pi syempang kata haba pi sngo ba pila belai pi sawa ya kata sigi pai ba ai la di ki pai ba banjin ai ki options badan nang to man gini kertong bar khat lada ki mon yo no ka shong ki ngam la ban pen beji ki ngam la ban thong ki ka pisa ngam la ban pen beji ki de no ki kor badan nang ne ka perthai handai tang da ka jingkular jong no hikai tang ka jingkular bangan trei sitam ngan trei kat kum ka sempan nomor pi ngawan na ka yeng ka beduk sisen bil awan na ka yeng beduk nga trai pinum la ban le benji ka beduk ya ka tanga ngets kemba nomor lada hagono no por sans ne spos ne sans ne ne pin bo enga ne ka jikli ngan ong hi ka jo ubre hi la wan na ka yeng ka beduk ka jing ngo jong ki beduk ka dai de ha mesim takadau ngam jula ban klet ne ngam sedang nam badan mentah singil apoi hang ne le si ngakwa aru kita ki perlok jong ki badan ham la kumno ngan ailat ki kumno ngan betin kti ki bakin ya maki rukin poi ki khna samla ki ba ki takadau ngong pi ki khna samla ki de ben penlong nga khamtam gini ki first time voters ki ba wan na ka khamtam na ka ying beduk ma to ni ying ba biang ru hanreng ha perkhat ba kane ka jela jongi kan habde ka jela jongi khna samla namal ngi bon pa ji ni khna samla ki badang pule ha ki school le sengan num phai san gini primary middle let's say class 10 11 12 degree master bachelor master phd tata ladang ngim ayeki ka lat kelenti lani kim don kata ka jingkerman ba ladang ala de pule san senem spos nem khatar senem nang ne nganyo kam biak ngakwa ayeki ben ong nga ba phi lada phi ai la denga ngin sandu dia kata ka Meghalaya ka bathumai ba kini ki khna school ki badang pule ki no hon lananga trei shitom daka jing minot ngan yo si ta uso ba thiang le se sans nem spos nem nang ni sakmat namar dang up yang ka kam hang tai tang bang hap trei shitom tama yo menta nga khuslai namar wadi kini ki balade pule rum dan kam modur mo fi khonjongal badang puli menta po class 10 class 12 khonjong phi jonggi pajba ki badan le se kin sungo kumno sans nem spos nem nang ne le don kam jo hane jala tamut la dei por bangin kendit benre takadang nga domba ya kana sarkar MDA balai baka umju wat ki lat kelenti ben wat fi kim su thu baka jing jongi ka jing ya khnyum ka jing ya dam ka jing ya shrut jongi ka dei bedunakam lada ubriu la biang ka kam kiwi ki issues le tekila ja kendong na ubrim dan porsyu ban that lat ya lade ban shongka harut surok ban ya di biri ban ya di ganja ban ya di secret ban ya di drugs ban ya di kiat namar dan porsyu namar ngi ngala ya keleng sodong jang kene ka ri jongi ba chabar ri ubri dan porre namar usyu mare namar ka kam sha ki bakin chong hangne bon ki bre ki myo kam yo jam de gitu ki bala pule ni ba kham pule namar khna samla dondu ikhna samla ki ba khlam pule lese igitur ngi hawat ki lat kelenti kumno ki yo kam Bawan Indonesia thap da upai ba kedai kedai và đây nó phải là một phản tích và cái và pelong thì và yang ini kan và cũng lo kita Indonesia yang dari India Indonesia yang dalam bagian diet ya unong mat kalau sebab ini kita bawa ni dengan caranya bukan lo apa saya pek agak si bilang wan kalau kuno entah ada kasus ini lambai ini jengi kengi babal kuat si kelong kajing matai le se pimpoi perkat he dan kini em ngastunat ha kawai channel pi akili kita untuk ni yuan ke bo upoi ba usno kada upoi ba u pentol ni ngawan rak pi kam kada katu ni aku bukut kajing ya keren ke jongi ba i profesor lakon ma kerman ba i profesor lakon inyo ya tali job ba kasoro ho ba unjiet ba pada ru kajing start ke jengki ka ba kumno kata kajing berkat jengki ba ni ka mindset ba nama tajai beri jengi kadang kami long kita dibayar karena kita ki broad minded
om kinaro minded the Chris Bun hi pa ba sang yai kasang